Nakamta ki video hakeleng ka perthai. Subscribe yu Pyllait Naphang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Sapreng ka kro jong iba Fabian lingdo haki social media. Kamtam ha WhatsApp. Haka baila thok kumne. Husiar ho parakur parakha ki badon haka niam Khasi. Barki balong Kristan rut kumju. Badon ki kynhun ki batmu ban ber jingpyrkhat. Haka ne ka jaj benru barit jungi. Baka niam Khasi Tynrai de ka niam Hindu. Don rut kirang bak Khasi jongi hi. Kibaya don tilang hangta. Kini kirang bak Khasi kilong highly intelligent, highly qualified, highly powerful hakala ka kelur, haka pule ka puthi, bat hasenda ka bor sensyar politik. Haka bakut kilum kiwa ki krem ki kro jongi, ki sadap da ki mandir, haka bak kilingdo nong kinye, kimde ki Khasi, nrai de ki dekhar bramen, ban hable shaw na khat armulo, bat ki Khasi kin long tang ki non kas Hindu, kham hapo ban na ki sudra kas Hindu. Kabakum kane kalajah apdeng ki tribal ka Arunachal Pradesh, padap deng ki zeliang rong naga ha Manipur.